Shubor nakaslem jong unong san hima. MLA kanot Shillong uba Adelbert Nongrum ha kajanmi jong kakat kandai teri unailar arhajar apusan ula let Shalom Dingjeri Police Station ban bodien ya kajingja syadum ternia enjek kakana skul ha kiri runar kebalaja ha kakat prateri unailar arhajar apusan hajayau hajan madan student Syuk nagaliang uba Adelbert Nongrum ha kaju kesngi ula let ru ban ya kendu ya ki bahayang hasem kumju bandet jengo ya kakena kabarang Shah Sumar menta hapo Dr. Gordon Robert Hospital Jayau ban let pen longjing dwai ru na kabenta kakena ban lat na ki aka habakran chekila pathai kubor uba Adelbert Nongrum ula pen pau ya kajing sngo halor kate kajing ja bat ong ba kum kani kajing ja kam ya ha ban chu ngap jar namar ka dei ka kam ka balas ngo shirkhei bat kentu bat ong ba omtang ki pulit ne ka sarkar ne ki seng bhalang bakin tray kam hendrei ka deiru ka jing yarap na upat ba bakin sno akti lang ya ka ni ka jing thwet ya ka teki runar khnang ban rat ding khong ya ki ni ka jing snew ki balas dang ban mi hapo ka rilum khasi hi ha bani kong du apan pa ko jing sno thang ka man siam kumu emale ubolong ru kumu pa jong ka constituency ti bar kanir kam dei jingja ka ba le singin sno pangnut badai tanam po bai dei nong song sinong jong constituency jonga Ndrei ngangai scam bako baca penriu hiru prokoi ni pangnut palat komuniki ik jingja balai ki wanja ni kari ki jongi abam juron komunik jingja ko ki por balai bat kani ya ban su sngap kalong ka bama namar kadon ki jingong ba jing sngap kari ki menjur silent is consent ti bat kawai ru an peken mau ba kadon ru ki jingong ba silent is a greatest crime mo ka jing sngap jar kadai ka jingle kam sendiu ko ba shirkai timar kada ma khot ani por na ka banta baro kinong song sunong mangindon ngata ka mass participation habri bani ka banta mdei tang police mdei tang government mdei tang kisang balang dei baro hi ngina ya persang hi ban tre re jong banta nga ai ka buromi ki jing khoblei ya ki police department ni hakini ki social ya kini ki anti social element kila persang hi ka ban le la jong kamram tunang trash tom ban ngar ko memeli ni gasngi lam rekat perlok kiblon mania seran lang lalet ya kapan rung apo police station Shalom Dingjeri bani kendu ya OC Henry Jingsa OC Imdon tangai kendu iki attach officer banglayo ya ka detail information nak yang jongki ba kidang le ka flow procedure ke jongki kumno ban test ban pha ya kita ki testing na ko panta kani kajing sadung ternya juni i kongkong i bosong basa thang ni po ka conspiracy ki jonga bani ka test karang lech po karandon na po kayu apo ka jong ni ka laboratory test barken sayo ya ka report ti ngi carbon scam aingu ada mu play baho kini ki jingja ki pen thang ki men sim kilalong sya ki ba pen sosi nginumla kam da penrem bat kanum biang taman si penrem kanum biang hoi kan dia ke jingja kam dai tangpo jela jungi bat kan dia di kesin ke banikong apo ke jela baye jungi ke jela bang yong kari te briu kari te blai kari te kur kari te kha hoi ndri kom ni ke jingja ki ja ki wei pat ki banta jo kari india ki jaru ki wei banta jo ka parthai hi bro ko wei tam ba kum ni ke jingja pat kasram ron ja pat hani kan dia kala le ke jing bot teneng jong kita ki banganut panong kin subha man map ya kai bang aku apa keren jingsha begini kim dei tang ki street dog kini gla de ki stray dog ki ksou lai lan ki ksou dat brio buat ngasngo buat kani kan umbiang tak jing penrem man aku memeliru ngan hapan ya hawan pen ban budi ni ka kam pat mata singalawan hani po hospital halai kendu mar khamat i badi klani shat sultanat bang sukumen mengi hidon apa yang kejiko jengkia buat nak liang ki doktor ngayo apa ni keren buat kum bakalong hi kidon kita ski begiladap kam don i ka clear sungu yu blai buat mata kidang don kita sebab gang le nak tak HIV test kan lu jing sungu seir mensim ti buat ngakot ani ngawer ki pai ba nong song senong kimdi banting bar smith ban seir nomor ini di jingja ibolong i wei na preng silak na preng spolak tidak ada ngiting no ka bor jing dum temut ka bor jing syai kan yap no Kemar kadau ni kot dak jing slur
mangide ban mi syakamat ngide ban long gi bahusiar ngide ban long ba pitngor mentang CCTV minum la ban chania CCTV mentang pendat ngi kum emeli ngin ai ki senong oper ho ngade don gajing teri regat bagi senong ban pendat gi CCTV hendai ga basusi par kalong ha kini ki riu terang senam kini ki dagat moh kabale sing la banong but kini ngala penokam lu kentian ba coward dies many times before death bakini ki riu khau pot ki bam don hok ban im hapok im nang salang markat bakin dung dokternya nakamet jongi khulung ne kala de ka attempt to murder bat ngim patip kai ga badon chendet kai ga substance jong ni injection korona po tinga ngit scam tang apo ka test ni lawan lap ki bro tinga ngit ru ban kan police department kan le hok na jong kamram kan trace stop makani ka duty and responsibility jong ki police department makile jong kamram berkanir bandai ke duty responsibility jong hilang kum ki concern responsible citizen tibar ngelaya kendu ya police department mentasi kan ada kreniki ajo por na kaliang na kanika flying squad moh makin don hakaban pet ho kani kada ko ke subject kada nam tani ka traffic congestion ka bar pat hakabai dai bakumdo ban ai surprise checking haki kendong repair haki kendong ansorot kidong kam bakin kejemut kalong ba ki polis kimde beci song klik ti leki de ban rung de ban ya kidong ansorot ban pej manu be song kai mit manu be don haki nu jakai pelong suspicious kimde ban island kidi ban kem de interrogate bakani de duty ka ba maki lapan khamti but ngasungo banong ba nakaliang police department kan terihok halo kani ka benta namar kan wanra beng kejing singan hani kari ka bi kecong tikani ka de ka ba skop personal ba jupi press media